tay tu hang na Ka Shad Sukra ka bajulong Shisien Shisnem kadai katamasa jong kijat bin riu penar hari lum Jaintia kalakut no Hynnin ka Sngi. Kani ka Shad ka kemen kelas dang da ka jingpli perda ha mengkoi perdi yong pia. U Profesor Prabha Shankar Shukla ubadai Vice Chancellor jong ka skul ba nehu ulalong ukong san ha kani ka Sngi haringkat ka jingadon lang jong ikong silbi pasa ibalayok pediang ya ka khusnam pat mashri u President ka Senraj uba Toy bat kiwei. Ya ka Shad ka kementenrai lale de kitrai snong nado ki barit hado ki balasan larang ba na ki kendai terli ki dong ki kentot kentop ru na ke Senraj Shillong Senraj Umulong Karbi Troop Guwahati KHASI Mauplang bat kiwei. Ka benta baar jong kani ka tamasa kalalong hayau musiang ha ka bau Justice HS Thangkiu ubadai unong bishar jong ka Shillong High Court ulalong ukongsan. Ka dukan